Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kawai pat kebenta ka mga kwa ban su clarify hakan ni ka janmit. Kalong ba hadin bang yoi don ka hakikot kubor ki bong ba ya kan ka prefab building kamda long kamda bit kamda biang den renga kwa ban pensyai hakan ka por bangin na kalian go government namangi hap ban pej atat ya ka jingdon kam kerki namar hakan ka por ngi im hakan ka pandemic kan ka klam ka bajur ba lakum nuk ki infrastructure ngin penploy ban pendep kat bala na kamenta bangila ban yakun yau neu knyang jingpang ngilarai na kalian ko sarkar ba ngin tau yaki arteli ki corona health facility hapo ki arteli ki district jongi kawe hapo east Khas Hills kabamut Hasilong bat kawe pat hapo west Garo Hills kabadei hapo Tura bat ka capacity ka bed capacity jong kini kalong arspa jingtia shispa syatura bat shispa teli hangne hapo Shillong bat yakane kapisang yo sanction reu klur nyau polak tengka bangin sina kerki yakini ki arteli ki corona health facility nakabenta bangin yo bat yakun Shushu kambha kumno bangin job ya katma jong uni uknyang jingpang